kublai pikinang pet baro bat kumjuro yaki subscriber te menta kindiat nginya pet ya ka kubar kablami na pa ka jela Karnataka kabadan support South India ka kubar kalong ba le boitu uwe ukena khandrus nam karta da ka ba usu ak na ne usu thok yala ki jang ki kmi pa ba ulasha kidnap tang na ka daw ba ukwa banyo apisa na kmi pa ki jong u bat kani ka jingjia kala jia men rhetoric ubnai November usnam araja arpau hapa Tirupati kabadan hapa kanang ba Bangalore hapa Karnataka bat kat kum ka kubar ka bala yolum laang ba uneu khna ulami na yeng chung u hakan rhetoric November kabadai ka sngi tho ding naka jaka Kanakapura kabadan hapa ka nang ba Bangalore ban lecha ki jaka ka ba kham sapdang jaka nang ba Bangalore bani le ya kata ka dor passport Andrei uneu khna ula poi penban siapa ka train station ka badan hapa Majestic bandala poi ka train station ka badan hapa Majestic ula kiu pat da ka bus ban lecha ka jaka ka bakar tang ka Tirupati berhadin chong ka jingja chong uneu khna khandrus nam karta ha ka met sngi tho ding ka badai ka handrit tarik kikmik pa chong te khna khandrus nam karta ha ka sngi sa jan ka nyau tarik pat kila like complain chaki pulet ba kila pen iro ya ka message ka ba la send ha WhatsApp ba ukhun chong u la sa kidnap bat ki nong kidnap ki dawa ya pisa ka ba san lak tingka ban pelaj ya te ukhun chong ki bat kumta ki pulet kila track ya ka message bat kila syam ba ka message kalon point na ka jaka ka bakar tang ka Tirupati ka ba uneu khna khandrus nam karta udan bat ki pulet kila le chaka jaka ka bakar tang ka Tirupati bat kila syam ba uneu khna khandrus nam karta udan na ka jaka bat kumta kila kem no yo uneu khna bat kila tokit ru ya u bat uneu khna ula phla ba u klem syaket nap henre ula le ka kamba tana ka da bu kwa pisa nek mi ki pa ka jong u baru ne khuna la angro ba la le ne kam hadin ba la yo idea na ka wai ka film South India ka bakar tangka operation alame lama bat saka wai ru de na ka daw ba kimi ki pa ki penbuar yo uban pulekat bat wala ka skol ka klam lang ru kum taw ne khuna uplan da ka bale da ka ne ka kamba bat ya ka ne ka jingjia baro lai thu da ki pulet changate ka jela Karnataka hakimidia changari India te takane khubam taka janmit ni sai syampat hakaway ka video